Hakoi pat ka jingja, uwe ubreu uladu no yala ka jing im, hadin ba ula shalampan, haka boarding elektrik, ka baklan ba, ka balaja hne ka jan miet. Kane ka jingja, kalaja ka por lai baje tam hne ka jan miet, ha khandai mer, Riboy district, ka baderu ka surok banlej, Shakiling, bat ka badonru, hajan jong ka USTM College, Riboy district. Layok jing tibru, baute ubreu, ubalayam no hakane ka jingja, latip kerteng kum Kudus Ali, Life Science nem karta, bat ubaderu driver jong ka damper, ubanya ya ka kali ka badon ya ka number AS01EC Saupuar Nrupusau. Layok jing tim, bakane ka jingja kalaja tang namar ka jingham, jong uwe usainar boarding elektrik, ubadon ya ka boarding ka baklan bah, hajan jong uwe post telefon, haka baute ulanot, ubaderu driver jong ka damper, ulalej ban sabar, haka ka jaka. Layok jingtip lengba ki kato kanengut ki bala sakhi ya kane ka jingja ki bala kontok jur bakane ka jingja kalaja tana kadau ka jingtorti jong ki bor trikam jong ka MECEL ya kane ka met jong teu lanot lawan ban chimtino da ki bor pulit jong ka Khanapara police station bar ka jingtoket halo kane jingja kadang ya chakman.